pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka channel jong nga. Nga ai khublei kyrpang ïa kito ki subscriber jong nga, te nang ïa kyrshan na ka por sha ka por. Te ki bym pat subscribe, sngewbha ban subscribe khnang ban phin ïoh ban peit ki video kiba ngan pynmih kham hadien. Te mynta ka sngi ngin ïa leit shapoh Mawsynram. Te nga tharai bun na pdeng jong phi, phi ïa tip ïa ka shnong Mawsynram. Te ngam pat ju poi, mynta ka sngi ka dei ka sien ba nyngkong ba ngan leit shatei. Te ngin ïa leit peit uto u Mawjymbuin ruh. Te nga tharai don hi kiba la ïa tip shaphang u Mawjymbuin, te ngin ïa leit peit, ïa ine pat ngi haduh ba kut. Te paralok, mynta ngi la poi ha kane kawei ka shnong kaba la jan poi, ka shnong Mawsynram, te ka long kynja view point ei, itynnat bha ban da peit lada dei ba ka kham shai lyoh ei. Te shane shaphang kamon ka don kaba long kum u lum tang ba dei da ki maw. Te kane ka sa don kawei ka phang ka diang kaban rung shapoh kaba la thoh Mawjymbuin Cave. Te sa peit bha lada phi wan namar ban lait bakla. Te ngi la rung shane shapoh, ka lynti ruh kaba rit. Te ban ïa pass kali ei ruh ka kham jynjar lada dei ba kynduh ba kali heh. Te kane ka jingthoh na ka liang ka shnong, ka adong jong ka shnong ka la don. Te sa ïa pule. Ka bai rung ka dei 20 marwei. Te ka bai parking ka don la ka jong ka jong, 10, 20 bad 50, ki kali heh 50, kali rit 20. Te ngin ïa leit rung shapoh, ïa ngin ïa leit peit ka long kumno. Te ngin ïa rung shaduh sha krem hi. Te kane ka shu ithuh khyndiat ka don hapdeng ka jingïaleh ka shnong bad kito ki briew shit niam Hindu ba ki mut ban wan mane blei hangne. Te ngin pyni ïa phi mynta. Ale ngin ïa peit mynta ka long kumno. Te ïa paralok ngin ïa leit peit shapoh, ngin ïa rung shapoh krem ka long kumno. Te tang ba ka shim jynjar namar ba kam pat don light, te nga tharai suki suki te kin sa buh hi ka light. Te da hap ïaid bha ei ei namar ki long maw, ki long ïoh ur ei ei kumto namar ka long thliew ka shapoh ei ei, te ka long jynjar kaba tuid saba ki long ki don kine ki pum pum. Ya, pu ya. Oh ya. Nama ya? Ka pyntuid ka ïa. Lip long hui. Te shadien jong nga don kata ka krem Mawjymbuin. Te ngi la ïohi kumto. Te ngin leit peit sa kawei ka jaka kaban sa pynmih thymmai, te kam don ei ei shapoh, ka don tang ka um kumto. Te mynta ngi la poi hangne ha ka ïew Mawsynram, te ka dei ka main Mawsynram kane ka ïew, te mynta ka sngi kam don ïew namar ba ka dei Sunday phi. Te kham jynjar hi, te don tang kane kawei dukan sha, ngin ïa leit wad sha noh. Namar ba ka kpoh ka la dawa, ka por ruh kam shah shuh, la 12 baje. Te kong theh sha 4 tylli kong. Kawei ka jaka kaba ki ïathuh khana na ka liang ka kur jong ka kur Marbaniang, te ki ong ba ngin sa ai noh ïa ka tourism. Te ba kin pynïaid tourism noh ïa kane ka jaka. Te ka long sha kaba itynnad, te shu sha them ei ngan sa pyni ïa phi ka don ka wah. Nga tharai kane ka wah kan leit shapoh Ranikor, ka wah ruh ka dei ka wah kaba heh hi. Te tang ba shu sniew bok ba mynta ka sngi ba ngi wan ka dum lyoh, kam da clear phi ka suiñ bneng. Te ngan pyni hi katba ïoh ei mo. Peit shadien jong nga. Peit phi ïohi shadien jong nga. Katei shatei. Te thaba bha ka sngi. Te peit tu shadien jong nga em tu. Peit itynnad long kum shapoh, kum ka zoo, ka zoo ba don hapoh South Africa. Long kumba dei sha ka ri shapoh ki ri shyiap, lada peit hajrong ym don dieng ei mo. Te namar ba ka long khyndew shyiap, namar ba ka long maw. Te kam don dieng ei. Te shane ki briew ki rep synsar u sla tyrpad hi uba kham bun. Te hangne ruh nga i ki bun bha ki myrsiang. Te ki dang bun myrsiang bha shane. Te ki myrsiang namar ba ka dang dei shapoh khlaw ba khlaw san. Te ka dang bun ka riat ka ram. Te ki myrsiang ki dang bun bha. Te lada peit ïa ka jaka te ka ikop shisha hi ban leh tourism. Te ka long ka lyer shane te phi la tip hi ka long kumno. Ka lyer ka long pjah, ka beh lyer pjah beit. Te ngan pyni ïa phi mynta katu ba ki mut ban leh ïa ka tourism. Te ka tourism kan kam don ei ei, hynrei ka long beit tang ban ïohi ki lum shatai sha shiliang. Te ka don ka wah ba hapoh them, ka dei ka wah ban kan poi sha Ranikor nga tharai. Te ka itynnad bha, ki lum ruh ki dei kiba jrong em tu. Te ka don kaba long riat ei ei. Te ngan pyni ïa phi mynta, peit. Te kane ka dei katu ka jaka kaba ki mut ban leh tourism ki ong. Te ngim tip lano kin sdang bad lano kin leh. Te ka jaka te ka long kaba itynnad shisha. Te katu ka um shatu shapoh them ka don ka wah. Te ka wah ka ban poi sha Bangla hi nga tharai. Te ka jaka ka long kaba khuid, ka jaka kaba pyngngad, ka beh lyer bha namar ba ka long hajrong lum. Te lada wan bam khana ei kumtu, ki khana ei mynta ba ka dei por ba dang dei por tlang te nga tharai ka dang kham best. Te hangne hapoh Ri Khasi jong ngi te ki bun bha kum kine ki jaka, teng teng ki long ïa syriem ei ei. Te ka don ka wah kaba tai shatai, la jngai bha. Tu shapoh them te katei kaba lieh ka dei ka shnong. Te ka shnong ka dei ka shnong aïu kumtu nga la klet. Te kane ka jaka ka ïohi haduh saw shnong. Kane ka jaka lada ngi peit hangne na jrong. Te hangne hajan u don une u maw uba long ohshrong. Te ka rukom ohshrong ruh kaba long i phylla bha haduh katta katta lada ngi peit. I kop bun ngap bha lada dei ba wan shong ngap. Te ka mut ki juh bha nga tharai kitu ki ngap. Te ki kop bun khñiang namar ba ki long thliew ei shaduh shapoh shapoh ka long ohshrong. Te kine ruh ki la dei naduh mynhyndai mynhynthai ku long kumah. Namar ba la slem bah kine ki maw ka bam um lane ha kano ka rukom ngim lah ban batai. Te ki don ar tylli hangne wei te tai hatai wei. Te ka sunset ruh kaba long kaba itynnad te ngin leit phai noh mynta te wat klet ban share ban like ban subscribe ïa kito bym pat dep te ngin sa kynduh ha kawei ka video.